Development Council Bill. Ka Indian Army Headquarter 101 area Shillong kala Rakhe ya ka Jingdap henreu pos Snem menta kesngi. Haga ni kesngi lapan long ru ya ka jingpen kup buram ya kishipai kipladu no ya la ka jingem na ka benta keri da ka balet bu sentiu ha Shillong War Memorial Rhino Prayer Nashtal da u Lieutenant General RP Kalita u badai u General Officer Commanding in Chief Eastern Command ka Indian Army. Kiway pat kibele buram haga ni kasngi kikentup ya Major General KHASI, officiating General Officer Commanding 101 area, but baro kishipai jong ka Headquarter 101 area. Kumshi benta ban ai buram halor ka Jingdap henreu Snem jong ka jing syakri ya kari la ple perda ya umot dur jong Major General Gurbaksh Singh Gill but Major General Gandharv Nagra ki badai ki GOC jong ki 101 area hakatma syajar khandai spa nyeu puwei but ki belaya rap ban wan ra jingjob ya ki shipai kari house Snem syajar khandai spa nyeu puwei. U kertong keseng BJP na so